Hakipor kibaman shua ha kowe kecela shua bakan long ko makalong menta don kowe ka klau ka bahe bha ka baki bru ki khot ka klau yaw ki tummen ki chia thu khana ba ka ne ka klau kam de tang ka klau de ka te ka chaka ka bla sha tim da kowe ka long kmi ka ba sha le ben la ong baus nam khat praspa khandai po nyau kowe ka kan thei ka ba kerteng karibon kla sha kanno ba ka de ka nong aik sui Kibriu ka snong kila kem ka bat kila set ka hapo ka krem ka badon hapdeng ka klau kane ka briu kala kerpan kala ot ndre omdon ubas ngap hakasngi ka bakhado chung ka ching im jongka kala tim ka mesim jonga kan omja ki barong ha kane ka klau kin long ka banta jonga haden kata kala yap no nadu kate kasngi ki jingja briu kila stang haus nam arajar arphon riu san ngot ki samla ki baponam kila rai panlech sha kate ka klau yap pa record ka dokumentari ki kerteng jongki kilong u Aaron u Ben ke Melissa Daniel bat karida ki pajba limba ka online ki juong bagi de ki briu ki baslur bha u Aaron ulaong ha ka video ngim ngej ya ki chia thokana indalej wat ki chi shisha ki pajba kila persang ban maham ya ki re kim shamas ngap hakasngi ka baningkong kila boy hakasnong ka padon hajan ka klau kile kando ya we urang ba ula pe jeliu ya ki wat rong hapo ka klau haden bala kem dom om dei baro ki barong ki panawan phai ki samla kla supe je u bat ki daong ngem shapting reu ne urang ba syam la ong e shu ka step ka babot ki rong hapo ka klau ningkong ki kilong ki bajai jai ki sim ki ruai kal ka be ka klau ki itanat dai kat ba nang yai sapo ka jinglong kala ki sim kala sange ban ruai kal kala jar ka jing ngap kalong ka bakhia kumadon uba pe jaki udanial ula pe sha ka we ka ding ula yu I ka dor briu ka dor kalong ka baret bat kata ka dor ka pe jaki nrei haba ula khot yaki we ka dor kala jano kila perkhat ple seu yu I bakla tangba ha ka video kamera jongki ka dor ka pausai kila snaying jan bat sa apo ka klau ha ka porsi baje menmet ka Melissa kala kandet kala yu sengi ka sur jirwai ka de ka sur kan thei karwai da kakten ka ba omdon ubas ngothu ka Melissa kala bot ya kata ka sur marwe sapo ka chingdom bat omdon ubayu iya ka ba ka mi jar ha kata ka stem ki we kala kandet omdon shu ka Melissa kila wat hakaleng kila khot ya ka kerteng jongka omdon jubab tangba kila lap ya ka kamera jongka ha ka recording ka bakhado layu I ka Melissa ka bapot ya ka surji ruai nang talayu I ya ka longkmi ka bayang hapdeng kiding ki khmat jongka kilong ki bayong kata ka briu kalar khi ka kamera kala lepno ki saungot ki basa kila rai ban beteng banwat ya ka kat ba kidang ya kila lap ka krem ka bahe ka long ka krem ka bala kadeu ha ki jinga thu khana ka krem bala set ya ka ribon ha ba kila rong ka jing shit kala long ka bakrian kumadon ha fridge ba kila yus ngawi ka sur ut briu ha ka krem ki kenro kila dap de ki snam kila pen phalang ki kerteng briu spa teli ki kerteng jong ki balaja nang ta kila yu I ya ka kerteng jong ka Melissa ka barang thmai kila yus ngawi ka jingyai kejat sabar ka yang jan u Aaron ula pe sabar ka Melissa ka yang hangta kadar khi artat bar ka khot yaki hatu phim sngotanat panwan barnga nrei haba kalajan kila yu I baki kejat jongka ki kelas yatin ki khmat jongka kila yonglot kam de shu ka Melissa kata ka briu kala be yaki kamare stet palat pan yaki karki kat bakadang be ki sur jongka ki longkum ki phongot ki briu ki bakran lang de ondala kham jangai kala ino ban be yaki uben ulalap ya ka kot ka barem hakala tho ya ka shisha karibon kam de kanong aiksui kade kanong sumar briu nrei ki briu hasnong kila kanno bakla ya ka ha ka jingyap jongka kacing susi per kacing bitar kila kelalong kabor ke basniu kami sim jongka kala syak kala kat bagi dang yai kila lap ya kelum sing spa teli ki sing briu kila tip bagi de ki briu ki belaja hagi post nam pada preng jong ki sing don kawi ki sing ka patmai kinget baka de ki sing jong ka Melissa ha kamit ke babot udanial ro ulaja tang kawi ka sur kala sa ha ka rikon ngadang im toyarap ya nga nang tali usngoy kasur jing yampriu bat karikot kala lepno
kilai ngot kibasa kila lap pe kaying rem kade kaying jong karibon kadang yang wat hadin palat spa snem handai om don dak ba kala jon kumadon uba sumareka ha kaying kila lap pe kawe kalong kemi kabala temen kane kebriu kadang kala ong bakasa hangta nadu bakadang kena kala thu bakribon kadang don bat kadang wat iki mesim ban pendap iki jeng boman jongka kata ketemen kala pen i ya kawe ka penta jongka krem hangta don kamet jong karibon om syam lapot om syam laja kumba kayap dang shen ketemen kala ong ladapi penjot ya kane kamet kacing yap kan kot kajan mit kelawan biang sesisen ka klau kala kelalong ka bastang dom kiding kiki kisur breu kimi na kikenro ka krem kimesim kila pau na kaleng u aron u ben bat karida kila lech ka krem hapdeng ka krem karibon kala pau kalong ka breu ka bajrong kisnyu jongka kipoi hamadan kikmat jongka kirong sau kum kading kane ka breu kalarki bat ka sur jongka kalapan ki ya ka krem barok kawai kimen sim kila be yaki uben ulah syakem lingkong kajing dom kelatan ya kasur perta jung kelami hendai hadin kata kelajano satang arngut kibasa aron bat karida pan pelaj na kata kacing ma don kaman IT ya kowe kemesim katemen klai thu yaki aron ulah smuthu pada om don uba IT lade om don balaj aron ulah kentu ya karida pan pen katba kadang mare aron ulah syam ya kamasal ding ulah kawang syakamet jong karibon kading kelak-kelang karibon kelak pertajam ka klau barok kawe kelak kenyu kiding kelahap ka krem kelak pra kimesim kelas tangja kading kelak pame ki barok badu aron lo syatap hapo kecing tua tang karida kabalalaj kelawan pai sesnong om don ubanget kecing thu jongka ndrai ka video jongki kadang sa ha frame ka bakado jongka video layu iu aron ubayang hapdeng kecing dom ndai ka khmat jong kamlong syu ka khmat breu kalong ka khmat ka bayong bat ulaong kacing yap kamkot kadang sa nang ta ka screen kala dom bat laong baki bapet ya kene ka video hadin khan ar bajaman mit ki juyo sngoy ka sur jingruai kan thei sabar jongki balada phibot ya kata ka sur lese phinla pilade hapo ka khlaw ka balam syu ka krem jong kacing yap